Nakaliang unoy alam ka Voice of the People Party VPP ubadai ru MLA na po nongkrem uba Arden Miller basayamoy ulapan siya hakabayade ka jingkren ka jong ya kilar patay kubor hakawe na ka jingyalang kabalalong hapan ursla da ka papanpaw ba nakaliang ka Meghalaya Editor and Publisher Association me paru kilakloy banyak kendu balik keren halor kani kabenta. Kani ka jing pensay jong ba Arden kalawan long ru hadin bana kaliang ka Shillong Press Club kalapan pau ka jing susi badawa ba uday ban panmap halor kani ka jing kren ka jong u ulaong ba ka jing kendu bat kami pa kalong ka basngaw tenat bat saiso ha ka ba ula pensay ba ka jing kren ka jong u ha ka te ka jing lang hapen ursla ka de ka jing tumu ban pensay syaki pait ba bat bakim don kano ka jing tumu ban kren persya eno ne ban ka dokti ya kano ka channel Henry ki kwa ban pensay syaki pait ba namar ki kwa ban wan ra ka jing Ula ong ru bangi ha ban shim yakini ki sinjam na marngi snothu baka jia lenti kalong ka bae ha ka bangi ha ban yele persya ya ka sarkar ya ki seng ki badan ha ka sarkar bar ngi snog baka de ka kamram ka jongi ban pensai ki pai ba bakin long ki bastad wat basian bar banang ban bishar ki khubor ki bashisha bar ki bam shisha ka jingkren ka jonga kalong ban pensai ba om tang ha ki kiri ka prathai la ne ha India bar hang ne ha ki jalla ki don kita ki fake news bat ki fake news ka ba mod ba ki pai ba kin ha ban snothu Ngikwa ban hikaya ki bar ngada ong ru bahaki ki jela ki haban stiu da kapisa ban penmi kubor ka kentien ka banga penken mau ban ai bakan long kumta bar ai baki pai ba kin long ki bastan ngimla ban ong baki kubor ki bami kin syukut no kumta ngikwa baki pai ba kin om sya ya lambakla halor ki kubor ki bam shisha ong uba Arden ka ban kong ngaso ban pau ya ka jingsung ka bakrau ka janga ya ki nongalam jong ka Meghalaya Editors and Publishers Association ki ba lakloi banginyo banyak kendo banyak keren hadin ke jimi lese ka bangila banong ki khobor ki bami hadin ke jingkren ke junga hakawi ne ke jingla pat ba apo penuslah habedi bat ka jingkren ke junga ya kita ki khubor kaba lese nagalak pathai khubor nagalang jo Shillong Press Club kilapan paw ke jing sosi bat lese kibla buru ya ke jing dawa bangade ban panma naki te ngelayo bani keren yo ban penshan ya ke kaba mi kup ka party ni don bat bali ni keren kumto ha to ke jingalang ngalam nong ba ke jing kedu ka jinga bat ki nongalam jong ka mepa kalong sha kaba sengutana kaba seso kaba ngaliyo ban penshan ba ka jingkren ka jinga hakatu ka jingalang pai ba kabalong hapo penosla kali ka jingtmu ban penshai ki pai ba bar ngalapan pauru haki bangin don kanu ko jingtmu bangin keren persha you know ngim ko aru bangin kadokti ya kanu ka channel leni ban single out kumbong hakten pareng Henry ni kwa ban pensai yo pai ba namar ka thong hi ka jingi kalong ni kwa ban pensai pai ba hakimat ke babon ke bangi ni kren ni le ban pelong jingalang ni pensai pai ba ni kwa ban wan ra ya ta ka jingkala te bat ni smuthu ru ba kani ka jingal ti ka jingi kanam long ka sup kanong ka jingal ti ka yen ha ba le persai ka sarkar yen ha ba le persai ki seng gi badon ka sarkar bat ni sngo ka de ka kamram jing ban kadoliti ban pensai ka jimut ka jupa ka pai ba bu pai ba udon kam banong uba start upai ba udon kam banong uba sian bat uba smuthu ban bishar ki eki khobor ki bade bat ki eki khobor ki bamde ki eki khobor ki bishisha bat ki eki khobor ki bam shisha tamata ta kamen sim ka basu khyang ni kwa ban penshai ka jimut ka jupa pai ba bat ka jingkren ka junga nga kren ru ya ka rukom long ka jinglong ka jiman lani ka ta ka tren ni ong ka te pareng ha ka perthai par kowe ni osno Hakari India ni osno bari ki jelali teng wat ki news channel ki keren persha ki pen paw persha be bangi ni pher ki we pa ki news channel bat kadon ka jing kan thole se rei hangi haka banga keren ka to ka sing na pen paw ba om tang ki ki ri ka perthai la ni hari India wat hangi ki don kita ki paid news bat ki fake news kabamot ba ki pai ba kan hapan smuthu ni kwa ban hikai ki pai ba bat ngad ong ru bahaki ki jela ki siu di pisah ban pin mi khubor ka kentin ka banga penon kam hang to ko ki don bat a bakan dalong kumta ka don kam nomar tawi pai ba ban ubastat
tan maka dika kamram gaji mendangim la bangin syong bat ba ki khobor ki bemi kin syukut no kum to namar ni suthu ba ka nu ko khobor ka bami ha ki pat ba ki yo ban puli la da dika khobor ka bailam bakala ki pat ba kin sha alam bakala tan maka tarang ngim ko apa ki pat ba kin sha alam bakala ki khobor ha ki kom ai khobor ba ni suthu ba ka kini ki party ki berana kaleng ka sarkar lani wat ka sarkar ki phai khmat ya ka jing identity ka jing ba ta ka jing kala ju ko por ba ngangit ba ki basngap ha ka tu ka sngi ya ka jing kren ka ki snow sha ni klem ka loi no ni klem ong o baro ki lat pathai khobor ha ka chala jing lani kita ki ni klem kan tho kita ki mainstream media ni klem kan tho no marang kam don tang kita ki khobor ki bejudon pro ka ta na du ki forum sha ki lami kham tamanda ki lami skin ki private youtuber no ki ba phem na ban khamun munu la ban lung khobor la ban plak khobor te ka khobor ka bakum no kan ni show pai ba tengi na marga ta ka ni sogre kam ram jing ban hikai yu pai ba ban educate yu pai ba baru nganget balar ni sim ye kan ka jingkren ka janga kum ke ek ban te kan nong ru ke ek ba bha la de ki nungalam ki badon ha ka Shillong Press Club dan ki badon ki la pathai khobor ki sim ye ka kum ke ek ban te nganget anum don manu ki badon ha ka la pathai khobor ki ban ong ba em kum kata kamdon dan ha Meghalaya kamdon phemla ban nu jori ka Meghalaya ba ki ki jala la ka la don ha ki ri jeng ka parthai la ka don ha ka ri India ba ki jala de se ka la ban poi ka por ba kata ka la ban don hami ta ka sarkar le se ka la ban shimi ki same jam ki lat ki linti kum no ban penen kam ya ka por ka chiki kan adu pakan poi ka por le se pa ki lat pathai ka por kinum no chu ban kren persha ka sarkar namal ki kren persha ka sarkar le se kinum yo jingrap na sarkar ha ka dur jong ki advertisement mo ki jing pen bana pai ba ki belum ka jing kersham ya ka jing trei ka jong ki te kan poi ka por ka ba kita ki bam tho persha ka sarkar ki bam kren persha ka sarkar kin khamyo ye ke advertisement kin khamyo ye ka jingrap ka jing kersham ka sarkar bat kita ki bam tho kan ye ka jing kren jing kan pen perkhat ba wat ya ka sarkar bakan hap ban perkhat bangi pai pa ni start ni bisha bat ngin pe lagalong nagaleng jong sarkar lagalong nagaleng jungnu bakinum penon kam bakla ye kilat pathai khobor bat bakilat pathai khobor kin perking kin pe bak ek ek khobor ka baki ki anan ni skma kanong ka bante kanum de ka khobor ka ban yalam bakla nomor ka jingyeng ju kilat pathai khobor ka di ban aka jing tip si pai ba katar ko de ka wi ka jingrap ka bangi ni tre ka bangi ni te kam ni tan ka kam ka jingi ki seng san pathai ka bangi la pan pen bhai ka jimu ka jip khat ju pai ba andri ki la pathai bor ki dan ni ka benta ka ba kraw ban sandur ka jimu ka jip khat ju pai ba dan mar kata karau ala yo pan pen snow haki no yalam jo ka mepa bangim don kono ko jingthmu ka bangin thau persha ino na preng gila thai khbor nim kwa hiu kam dika kamram jingi ban single out dan ban kedokti ya kono ko channel ndre ai ba ka ek ba mi na ka to ka jingkan kan pen perkhat ini kumno banginum ailat ye ki khbor ki ba kum kita bakin ja bakin mi haka jala ka jingi baka dika kamram ka jingi ru ba ni ngin hikai ki pai ba kam deka kamram jingi bangin kedo ya ginu ndring in chui kai pai ba khana bu pai ba bu puli no khobor un pin sung nongre kan ni gam di ta kasin ka ko ka banga nga kren ha ki snem ki ba man chwa ngala ju pin pau nga jo ngi ki pai ba ba phi puli ya ka kot khobor phim dei ban puli ko ba phi puli ya ka kot ba la ni ka kot niam phi puli phi ngai de phi don kam ban pin sung ren phi don kam ban ti ya ka tolong nang nu ka ni ka khobor ka wan namar ka ni i ya ki ni ki sing kam tam ka jing khan kadang ka wei ka jingja ka barang khendiat banai ha ka kadang ka wei ka private youtuber ka ba plat ya ka wei ka jinglang ka bangilong po range ka but kai ka ba jahadin jogata ka khobor ka ba ki plat kalakta ya ka jing snow jo ginong lam snong kalakta ya ka jing snow jo ginong snong to but kalakta ru yang ni kum ka party ka ba ki priu ka party ka jingi ba kinong lam snong kin ha ban ai ka khobor ban penchai ba kamlong kum ba kami ya ka khobor telarani ni snap ikini ke ya se pai ba ban chai lam bakla te da ka jing kren ka jingi ki pai ba bakin long ki pai ba ki bastan banang ban bisa ngangi kan yarap bo pai ba unang ban bisa but na kwa ro ban ong ha ka ni ka por abang ngi kren ni ngim keno ya baro kita ki khobor ki badan ni ni shu ai le se ka kenja jing mahami ki pai ba bakin sotho ka jing pen shai pai ba bakin sotho lupa but ngi kwa ro ban ong ki pai ba ha ngi kren ya kan ni ngim tho pat ban ong bangin pen shur ye ki pai ba bakin shur ye ki la pathai khobor tang bakin sian ndi bakin shur
lani lesim nong namar baki kren persya lani thok persya kan don dakur kom perkhat ka pasniu nakal yang ki pai ba yaki nong thok khobor katar kan kamri ke ke bangi kwa bakan don ki pai ba ni kwa tam ki pai ba kin tip ka khobor ka bakum nu tak kata khana baki pai ba kan misai lam bakala dengim kwa ba kan don gun nu kur kom perkhat baki pai ba kin dom no lesi namar ketika kamram jong ki lat pathai khobor bakin ai khobor ketika kamram jong ki bapuri bat ki basngap bangin pension nongrim ya ka khobor ti lesi ketika kamram baru lada kalong ke badai nakalian ki beri ki bapniat ki media house la kalong ki editor la kalong ki publisher la ni kalong ki moh ki be don ka banta ni tray ki reporter bakin sung thuk bang kani kadi kaba ki pat ba manta kin bisa ka khobor kaba ki ai ka khobor kaba ki tho te kan perlong lesi balada don menu ki bidan dakor kom perkhat kaba bakla ban yalam bakla pa ba kin hapan perkhat arsian nang niskmat khnang ba ka eke ke bangin le la kalong ka jing tum ka party le ni la kalong jing kila pathai khobor ngin le ya ka eke ke ban te ya ka jat ben riu ngin le eke ke ban te nam ta ya ka jimut ka jip perkhat jo pa ba magari ka kamram jing bangin kren ban pini ban ngingit ba lingba ka ni ka jingja ka bangin le se kan pen long ini baru bangin don le jingit kli mangat tip le se ngala banong onum don munu ki badan hakala pathai khobor ki ban not ban ong ba em kam don phi ni ki nong tho khobor ni tho be ka badi ban tho ngim judon ka jing sha liang ngim judon ka bakum kata ten re ai ba kani kan pen perkhat ni kumno bangin ya nang ni skmat hakikam ki bangin ni trai bat kanong ka jing kerku am na kapta junu de kan ki jing kerku nam ta ki pai ba ki ba shane aki khobor ki ba kiyo ding ba kilat pathai khobor bat kan nor ka buram nam ta kalat pathai khobor ha ka jala ka jungi ba kanum don ken ka bakum kata lesi ba khanang bangin nam sharp ni sri bat ki wei pat ki jala ki badan ka India bat kiri jok pathai te kan ni ka ek bangayo bani kren bat ki nongalam jong ka Meghalaya Editors and Publishers Association bat nge ba nang ni shakmat ki kiam ki ba ngin trai kum ka party bat ki jing shakri ki ba kilat pathai khobor ki lam na kan no ki khamba bat ru ngala banong ngamdon kan ko jing thu ko sni le singala mandi way ni ki amli ki pasuk ya bahaya ka jinge ka jong ki bri ki bedan ki kam jong kalat pathai khobor ngathai ki parok ki bedan hakilat pathai khobor kinum klen badi ba arden ubalara hadu arsi ne ka jinge jong ki po assembly manga sotho ye ka jinge ka ba ki kando te na markata ke bangi kren kam de ki bangi kren da bangi thus ni ye no bat kam nong ka badeiru le se ye kita ki nongelam ki badan ki lat pathai khobor bakin sotho bakalai ka to ka jing kren ka junga te kini kan ka jingkwa ka junga bangan pen shai shiki pat ba bat shiki parlok ki badan ki lat pathai khobor mana kalian ka jong badan kam dei ban ong banga keno ya baro kam simla don ban ong ba baro kita ki lat pathai khobor ni ki penmi khobor tambo yo sa kam dan ko bata ketika jing kai ya ki bakum kita ki jinglong ki jingman ki baja ki ri jong ka pathai hari India ban le sia ka jala ka jing